Hello perlaku dia sama biang phi chào YouTube channel cho nga. Hane video ngan penbana biang phi badan ka jing ka khwai da kha ka ban salang ho bana mi. Sen hi hagane te yawan wan. Te nane te yaru. Yang kemau ra ma. Te ka jaka ka dai sete pamra pai thlu ka badan sa is Natia Hill District. Ka dai subdivision jong ka cleared hi. Lembah Kelang jing jingai na sentar kleriat kalau tang khalai kilometer he tambah jing jingai ni selong pan pra kilometer ban na juai dei tang si arwar kilometer Lembah Kelang te tang ini pe sagi price baki ai ini lek mentah ha ke ini pe ha ke lisma te kene te kata notice kepala penbena jangi kan nega pung kadan shipau tali ki pung ki bakam itenat bala kam sina bha de ki semen ki airu te kelapnya jika ada trai pung hi dai tai trai jong ta ka pung hi te tarik ru kan long ha kan ritrik uni benai ban semi long benai benyo te ketiken pat kalong hajar uwe runwiang kapor na do khandai beje men step ado lai beje men met kum beju long hi bara ki jaka lai thwai te kapor on bo jaka kalong na do san beje san tarik bena benyo arjar pusau mot sisngi shwa kasngi khwai kapor khat ar beje men met kalong mar khat ar beje pm kamut sidang perdi sngi bai asteng sngi khat ar steng sngi te da usai lene da ruang kini di tingket ha kapor si beje janmet on polai ke jaka mo ke jingjai no we runwiang so we runwiang kan long khat sao in chi kum baju long hi te ka price ka long kum ne ke banang kong ki ai san lak ka ba ar ke ai lai lak ka ba lai ke long silak san thawajar te kin dan ro kini ki price na do ka ba sao do ka ba lai pheu pinya silak barok te na do ka lai phwei lai phu ar lai phu lai phwei ni tang pheu sao phawajar lai phu ar tang phawajar lai phu lai tang phawajar te kin sadan ro consolation price na do benang kong ha do ba ar pheu to leak ar consolation price ita pinya san hajar ka we consolation price kapar penilai kai kandan kala kidra ban penilai kai pi te ka fast ke dai brand new alto keten kene kali alto thamai menta yang baik brand new benang thamai baik lene bisa balai lak tangka apa arpan dai sanlak asan phawajar tangka kamalai dai phawajar tangka te kadar kalong lai spa si tiket ne pithet pat ar tiket pinya san spa te pinthe thamai anthe thamai ar ton ar hajar kilo kadak ha ka ar penyu tri bena benriu ar hajar ar pusau te sitayo ai ma shwa kapor khwai ki la the dok ha do ar hajar kilo lene ar ton ha kapor si pheu beje men step te ondan kinong de we de khniang ro ha ta ka sngi phila ban then na kita khna me pinya ban khwai kat kum ga jing so bang jong phi do no jai we den jai khniang te on sem ga jing theu ba ro jai do kha lain no na ki silver crab lain no ki balang kum ki tham te am sha ban sa jing bam kapat dei kapor khwai kita kum ba julong hi te phila ban phone ha kini kin bar bala bo hang ne harum te tang kane hi ki rol ki ain ro ki ba phila ju len hi te kan ma ga tarik ke den ru tarik bena benyo bena ban sami arjar ar pusang dan bang nakit bak kirwiang ni phi be pin ya lagi price kublai sibon ha perlak sngo pha subscribe ya kene channel nang bangan nang penmi so man kapor kum kini jai video kublai sibon